kapor kalabiang bangin ya sedang no ke sakri jing U Blei hakani ka no phai sngi jong ni ka sngi bakrau kentang jong U Blei nga khot langi baro sakri jing sakri bekentang U Blei ki prabangit bi ki badon hakani ka benta wa sejrong jong ka yimane badon ni benta wa sapo li se bat kumjuru ya ki prabangit ki ba yo I bat page lang ba ka YouTube channel jong ka Balang habang kong eng ai U Blei pi baro ha ka kerteng badon botam jong trai badon pani im jong Jesus Christ ngi ai ngoro U Blei namar punyo ngi sing bakrau kentang ju kum ki bangit bangin ban sakri ban mane ban penon borom yu ngin ya tengin jing sakri ka bangin ya soalang kan bajang roi ka ba lai spa at pun riu na bathamai bat sau spa sau pulai ngot ban ong ka lai spa at pusau na ka ba khamrim atrai jisu lok kinong pop ai ngan wan ngan rieh hame kat baslei ki jeng khuslai bat ki eryong ba ki be rieh ngan rieh hame ko kenrat bandalat kisitoma haka kerteng khu jong me lamenga shayeng ipa kumto teter bro lait li dekat lai spa ar pun reu pat lai spa ar pusau Try Jesus loki nong pom ai ngan wan rieh hami kat baslei ki jeng khuslai ban ki yong ba ki be ringan rieh hami ko bandalan kisitoma hakaleng tengkut kajong mi lam yanga saying ipa jakari haperthe baro ngam don su lana mihi yang Jisu wat imarwe mi blayam hakal bari along ko ban mi long ku tang kampom hanga katre sniu bantap jeng tungin mimidam ka jeng ai bantap mabiyang ya kapom bansai kuni kalapau Hajing im jong mi kalashlei hakal bari aban snow kampo jing in aban mam kajing mam dengan ya lem tacha salem kanong ba kajong mi blei Asyai ka ba gin pendem kemat jung Blei duai tengin sa skor kecin bekho jung Blei ka ba
Ilaban syam lagi kitab Psalm ke basis pak sepulai. Ke dekat nanduk ke banyo ter. Atrai tu pun keloi ban sngau yang kamen siam jonga kaduk no. Wat buri ila ka khmat nanga yok ngan kelalong kum ki bahyar sekata katleu. Tu pun sngau yang kijing la isnai jong memen step naba hame ngashania. Pentip yang kelinti kebangan yat naba ngakentiu ila kamen siam syame. Tu pelat yang atrai nak kinong syun jonga ngapet ri syame. Tu hikai yang banlek kamon jong me. Namai melong Blei jonga. Umen sim jong me ubabha. Tu yalam yang hakari kajing lek ben. Atrai tu pen im yang nak batak keteng jong me. Halaka hok tu pelat yang men sim jonga nak kajenjar. Bat hala kajing lek isen ai tu otno ikinong syun jonga. Bat penduk no ikita barok iba penjenjar ke men sim jonga. Naba ngalong usakri jong me. To Blei un kyrkhu jing pule bak bangi sak skor ketin bako jong tingin pendem kemat jong Blei jong tuai. Atrai Blei bau kupa jong i baha beneng. Bolong trai jing met ki men sim ke jong i. Utrai jong ka kam utrai jong ka balang. Ni ai ngo eme Blei. Ya jing alam jeme ke jing im jong i. Nak kawai kesngi sekoi pat hakan kita yo hi barok cetayo. Hak bengiyo atrai kini kesngi bakrau kentang kejome sejisian pat. Ban yo ban wan sekiying kejome ban syakri ban mane ban penon borom. Ban krau ik kerteng ba imran bor jeme. Ban wat ikijing bam kenjam sim. Bat ban ai kejing ro ime ketrain makijing e isnei me pen pa kejing im kejong e. Ni ai ngo imetrai ingin kapor ke kentang ke bam penyo ingi ke bangeit pangila bandon ke ying ke khot kentang jomeh pen kentang ingi trai iwei pe iwei kat bangin don ke ying ke kentang jomeh bagi ai ke jing pinwet ke nom don ke nom wan hangi kon rat ha jing im ki kam ki man la sing ku trai nrai in bentali bersudai lagi ke kondat bad agaba insya yang mensim khot me ketrai unyo ban keren unyo pasiau hangi unyo ban troi hangi isnai kondat ban yalam hangi kumne na ro basdang ro wai no jing sakri jing yeme ai be ke baro kim ngin pendep ke kondat kin long nam tam krau ke brom ke jome Ni ai ngo ime Blei melong Blei jongi ubari usumar ubada baker ke jing im jongi kumni kumbangin long walang ila dai ban ya isibun ke jing kisngi ke ba busitom ke trai ni kisngi ke bangi im henry kan ran medang ripen im ngi kumne mi long ke trai ha ko ngio ban beteng ke jing im na ke kisngi sikoi pat an pendep jong ki kam Kikti halak jong kim tam per ke jim do. Oh kam tam ko try be ngdang yo kalat ban sakri ban mani lai do je me ko try kum ni. Ya rab ni mata ko try ngin song thu ke jing ek jo me. Ke jing ri ju suma je jing im jing e. Bat ban nang atrai. Ya ka ban pendon burom bat iya sakri tang me Blei ba em ba pendon bor. Ya lam kan rat ke jing jai lenti percaya ke ba wisitom ko trai tak bangi sian ya bangi IT hakamon ke khot je me ha ke jing sumar ke jing ada je me isnai kan rat ke ban long rekat ke jing balang ko trai to nang ya lam me hakikam ke babon ki ba ka don ke ban pendep ban pentelun ye ke jing sakri je me ke jing ye me ko kondan to pen sai bor ko trai nado ke nong ya lam pastor kinong sarai ki khot committee balang ki long ki me ki long pa ki khon samla pat ki heb ki baret kum jok kondan atrai sne me ban ai boring i kum ki bangen ila ban yai sakri ban ai pendon borom me ko kondan
Bat ngin yai trai yai kit ke kam je me ko kondan. Halaki jong jing benta ki ba mesania ban men pen set ngi ko trai. Snei kan rat ik ban kan mau lem ya ki wei pat ki param bangeit be e jong ngi. Padana padeng ki jing pang ji sidom dan ki jing e jong jing em. Haba kim yo kalat ko trai ban wan sekiyeng ko jome. Ban syakri ban mane me. Atrai me tip iki. Kum no bagi long kendan. Isne Blei ke ban lek ba me. Ban kta ai ke badan ha padeng ki jing pang ji sidom ko trai. Ban pen khia ai ke jing pang ki met ke jong ke. Baki jing suma su kher barok ke baki yo ke kenat la kalong. Hakan ko kom ko trai ke dalong segi ba me la kyrkhu ko trai. Bagi yo pat ki met besai ba klan ko trai. Bagi yo atrai be e ban me nak jaga sumar nak hospital nak jing kemen ke bakrau ko trai ko la yo ke jemput khia na me hi kenat. Bagi yo pendep jing ki kam ke jim malakas ngi kham tam ban syakri bat ban mane me ko kendan. Ni doai gerpang atrai ya itu men pesan ide beli kosok no. Bat I dekat komiti Balang jengi iba WM Ramsdam ki badan ki jaka sumar jaka sumar ki ba per kendan. Ablei ngiyo ko bor ke ba ki don ha ke jing khambet khambyang ko trai bi e leng ba ke jing sumar ke ba ki yo ko trai ma ki jaka sumar ba ki lej ban sha sumar ko kendan. Ingat scam ko trai ki kiti bran bor je me kim semle ino kenal bi e mtam la kyrkhu ya ki jing sumar su kher barok ba ki yo ko trai ba ki yo pat er kamet bla khambet khambyang ko trai bi e ni dwai ko trai ki jing ban khia bran bor je me ka ban ya ki sngi ki por ko kendan bagian de yo khia sha ko trai kendan bagian laj phar na ki jing pang ji sam bat de ba khum ki bat pun wet ki met ki phat jong ke bagian mi na ki jaka sumar ka jing men kendan bagian yo ai ka baninมันพาจริงยิงก็แซมคำตามมาตรายบัญญัติเรยยเกตเอกกรรมก็จะแม่หากบาลังก็จะไม่ให้กันรันกันมาเล่มก็ตรายยากีบะเฮงบัสแซมกีบดันก็บรรทายก็บัญญัติรับเล่มยกีดันบรรดาบันสุมาสุเคริกันรันไปเราระกัดไปกีตรายไปกินดังกินไงบัสแคมบัญชาเนียก็ยิงยารับก็จะแม่ก็ยิงปลายจะแม่คงรันมาเล่มรอตรายกีไว้ปัดกีโคนจังบาลังkiba la jengai la det me la sakaman me kunrat bla sha la makala ki bor jong jindum ki bor jong ne prathai ki bam kwa su ko trai ban kiu chi ki yeng ko jame bla sha la makala ki bor jong prathai a bleng ra dwai kerpang kum kita men lei ban kita ai ki kunrat ban keren pasya ki trai begin sung thui ki jing e jame ba me e ki kunratบัดบะแมมกว่าก็ตรายก็เวกมันซิมกันจัดเนาะแม่กว่าไอ้กีบกันพายชิกเซมจะแม่ผมตาอับเลยตัวกระเรนตัวเสียวแม่ลากระลงหักกันก็กระจักหักกันก็ดูดกับกิดอนกระกรานตัวไหลก็ตรายเนี่ยก็ตะจิงเตะจิงคุมกี่บ่อจงจิงดมกี่บ่อจงสวยตันไปกินพายใช่ไหมกันราดไปเองไปกินปนดนบรมยแม่ไปกินสักขีกันพลายก็เต็งจะแม่ก็ตรายสมัยอับเลยอยากบันก็คุยอย่างงี้สุดเสียนปัดอยากจะจิงชักรีจิงก็ตรายนี่ไอทีบางอิชาอย่างเราจะมันเสียมขุดจะไหมเดียงอับเลยจิงด้วยจิงมาบกีปอบจิงนาว่าก็เต็มจีสุยโยเดมิปานกินบรอมันตาบอาดลกตารุอาเมนมันตั้งอินโยสงอยจิงเป็นบรรดาจงพลังki parang ibi baro na Balang Presbyterian Mawroh lembat kiwei pat ki parpet na kiwei pat ki balang ki bajuan ban senran yangi na kawi kasing utrai kawi su utrai ya U Blei pi baro kerteng bathiang tam bat kan bor utrai banong penim jengi u Jesu Christ ni U Blei ru ya kitu ki parangait ki bamla bandan lang bat ngi hakanika jing syakri lang ban mani U Blei hakanika ying bakantang ga U Blei ki badon haki ying kisem ki jong pi ke balang U Blei pi haka kerteng
U Yesus Kristus U Bau Trai. Ki jing pemnah ni kapor ki kambon ngin sngewbha ban Yesha bat kan kapor. I Nongkren hapling jingi ilong i Mr. S. Matlang iwe ni ki khot komti ke Balang Presbyterian Mawroh. Nakaliang ke Balang i penpau ke jing sngongu bat sngoburam ya i Mr. S. Matlang i blak kloi ban shimi ni ke bentah ke Balang Glabo ban sam hi ke ketin ke bim ke U Blei ha ke ni ka jingphet jong ke ni ke sngi. Ingit skam U Blei don ke kubor ling ba jong i bakan long ke kyrkhu men sem yang iwe ki baran hakan ke ying ke bekantang ke U Blei baca piru ki bapej berkemi link bak YouTube channel jong ke Balang Presbyterian Mawroh ni pa ke kyrkhu do ya pi bak Matlang ya ke ying ke sem ke jong pi baulin ai pi ke met ke bakoi ke bakya bar kham tam ke jing syakri ke hidaman ai halak ke jong ke Balang kini ke long ka jing pemna ke jing kena ba ka kemti Balang kelasya ban pelong ya ke Jingiseng haying mani nakapta ke Jingiseng kena nadu ke ni ke Sngi U Trai ke banwan kata ke santrik u Desember arhaja arpuwe ka porlong Jingiseng ke long hakapor nyau siteng men step bat ki kena ke belabaran sekeni ke long kitu beladap shipos nam karta shaneng inong ilam inong i Mrs. W Karsano chairperson ke Jingiseng kena nong please dang Miss Wanda P Shooting nong duai Mr. Kyrkhu par kharbuki bat inongkren ilong i Mrs. Carol Lalu. Ka Jingiseng kena aru kan pelong ya ka Children's Week bat Children's Sunday kaban sedang nado kani ka Sngi ningkong kabanwan kata haka hendriutrik u Desember arhajar arpuwe bat ka program jongka kan long kumni haka hendriutrik u Desember Arja arpuwe kata ke Sngi mandi kandan ke jingplen team ba ke jingple ya ke week ke team ke bakum ke jasa kena kelabu hak ni ke snam kalong sius pa ya ke por ya ke balapan sonong rem naka city upor sinong Ephesus kalong basan ke khot ke bakhan rio but inongkren ban plin ke team ilong i temusan i one sweat haka pratrik u Desember ajar huai kata haka Sngi Balang Wednesday in your praise and worship service yakaba i Mr. Mark Jirat Milam ngap in long i worship leader haka ni ka praise and worship haka sisa jan kata haka khatwetrik Desember ajar huai in your skit but ki leader joka skit kilong i Mr. Kyrkhu par kharbuki Miss Indalam Pertu Miss Bapalesha Shisha Karnayor. Kini bro lightly ki Jingiseng haka tayo jongka Children's Week and long haka por lai beji jan meet. Haka Sngi U Trai kata haka khat artrik December ajar huwe ginyo ika Children's Sunday haka por tang haka por shipo beji men step. Bali nongkren haka ni ilong i Mrs. Balasuk Warjri ya ki program ki babnya ngin se ai biang ki cipuna haka ni ka Sngi U Trai ke banwan. Hakabedai berkini ka Children's Week ka Jingiseng kena ka penken mau biang ya ki kimi ki kipa ban penpoi ya ki drawing but craft making hal ini shwa ka lightrik u December aja aphuai hakinong ilam ka Jingiseng kena ya ka video jong ka Bible recitation de ban pha da ka WhatsApp how number blabo ha ka notice board ka banta ba po jong ka ying mani kani pat kalong ka jingpumda jiputkan mau na Jingiseng samla ba ka Jingiseng samla lingba ka Social and Education Committee kan pelongi ka jikpun khu yulum jingtap barim haka khatwaitrik u December aja aphuwe nadu ka por shipo baji men step la karpat ki parngai ki badan ki bahing phasam ki batep honi yulum jingtap barim kin sngewbha banimi lang han ka Sngi ringkat bat ki dikhot ka Jingiseng samla kani pat kalong jikpun bai thamai naka Balang Hakabede bat ka jingpli ya ka main gate jong ka ying mani hakapor jingdwai men step kata nadu nriu baji hadu pra baji men step ka jingpli thamai kalong kumni ba ka main gate jong ka ying mani ngin khang no bat ngin pli ka gate ka bayat kali kata ka krung ka baska diang joka ying mani nang ba ki ki par ngai ki bala banwan ka jingdwai kinwan nakani ka gate kani kalong ka jingpentep
na ka Balang. Ka kelas suspension kan long biang mentaka janmit hakapor sau baji. Ki program Jingiseng mentaka janmit bat han kas tayu kebanwan ki long kumni. Ka Jingiseng kathai kan long tang shuwai kini ka Jingiseng. Inong ilam Mrs. J. Khasano, chairperson ka Jingiseng kathai. Nong polis dang bat duai Mrs. Kontinda lindok nong pure bat Nongkren I i Mrs. Caroline Marbanyang. Kini pat kelong kajik pentip na ka Jingiseng kathai bahaka Sngi U Trai ke banwan kata ka santrik u Disember arja athuwe ka Jingiseng kathai kan syong i ka General Committee hadin belawai ka Jingiseng. Kumta lakarpat ki khot ka Jingiseng kathai ban bu jingmut ya kani ka General Meeting. Benta ka janmit hakapor san baji ka Jingiseng samla kan long ya ka program ka bakerpang ka bakhot ka Bible drill. Inong please dang bat duai ilong i Miss Afidolin lingdo nong lain bat inong ai Bible drill ilong i Miss Feborika lingdo nong pure. Kumta la karpat ya ki khun samna shindrang bakanthei ki wan shak ni ka Jingiseng kinwanra la ki jong ki kot ba. Hakamit Balang kata hakasitrik u Disember arja arpuwe nginyo pat sakwe pat ka subject ka baong tu pai pi shanga ong utrai ki pan tingaru an pai shapi ya ka bala pensyong rem na ka kitab u sekheraya kalong ka baningkong ka khot ka balai ya ka bala pya na ka subject pedeng ka jingkhot sya ka jingkala ka bamud Nongkren yang ka subject in long no i temamsan PS Karnayor omshu kumbalasyon ha ka program. But inong klis dang bat duai inlong Mrs. Trillian Warjri. Hakamit sisa jan kata hakasawtrik December azar huwei nginyo inong klis dang bat duai Mrs. Susan Nongrum bat kamat jing duai kan long na kabenta ka Bible Society of India. Hakani ka Sngi U Trai ka banwan kata hakasantrik u December azar huwei kadai ka Bible Sunday. Hakapor Shibaji Sngi Nongkren hakabalang jungi ilong i Reverend P.W. Waalang. Hakapor Shipobaji step ka Sunday School Committee kalaikut bakanong pelong ya ka Sunday School hakatika Sngi nrei babaro nginilong lang hanaying mani banraki karpang ya ka Bible Sunday. Inong ka program joka kanlong kumni. Chairman Temsan AS Lingdo, Superintendent ka Sunday School, Nongiram Jingrai, Mr. Sambor O'Neill Karsano, Matplis Dang Batduai, Mrs. Ivorika Lingdo Nongpur, ka Jingpemna no Assistant Secretary, ka Jingpentang Kichi Aingo, Dr. LKG, Bat Nongkren ilong i Ms. B. Merthong, ibalong i Dikot Janga Balang Presbyterian Laban, Batru ibalong Nongkren haka Reverend America for Disabled Mawroh. Kumjuru ka Sunday School kanumla ban penlong haka khat artring December aja arpuwe namar bakadon ka Children's Sunday bat kumta kum ka Sunday School ngini ban snok tilang bat ka Jingiseng khna ka Balang ha kani ka Jingiseng Children's Sunday haka por shipo baji step ba Nongkren ilong Mrs. Barasuk Warjri. Kenipat kalong ka Sithi ke Banglayo na u Secretary ke Balang Presbyterian Nongkwar ke bapa ya ka advertisement ya ka bapa syaki Balang hapo ka Maulai Presbytery. Ka Nongkwar Presbyterian Secondary School ka khot application ka standard form dan plain paper na kamta ka post assistant teacher English secondary section ha ka Nongkwar Presbyterian Secondary School. Ka jingsiu kalong Rieh spalai po plus ka annual increment ka balai spasan po plus ka DNS allowance ka ba 4%. Ka educational qualification na kamta kani kalong ki pass ya ka graduate ha ka English bat ki pass ya ka BEd ni ka DLEd. Ka karta kalong nadu ka arfuisnem hadu life science nem kidi benong kiri dukhat om dunai ka science nem ringkat ka jing pensisha na pastor in charge Tememsan ke Balang Bekidon.
Ya ka application belasuk lang bagi certificate dia ban penpoi ke office jong ka school ha ka por long tray ba ka tarik ba khadu kan long ha ka khat new trik u December 2020. Ka written test ha school ya ha ki subject general English but general knowledge kan long ha ka khat pratrik u December 2020 nadu ka por shi phobaji hadu shi baje man singi. Ka personal interview kam teaching experience tangki ba pass ya ka written test ya ke ba on sepentip individually kan long ha ka khat atu pratik December nadu ka por shi phobaji. Ki candidate ki ba late sekanika interview kan haban lut hi ka by late by one. Hakani ka por ngan soba kerpat ki ushers banora ya ki jing aingu bang soba bang kerpat i Mr. JL long lan banduai pun kentang ya ki jing aingu. Tuan Dorai, kukpa jungi bahabaneng say sinpat hakaneng sngi, ngai ngu me ablei melarim sumar lorong kat batngi, lengba kini senam kibanai kitiau sngi belalek no, hadu anak klip mat ngai sangai skamed lorong kat batngi, ngai ngu me lorong kat batngi lengba sngi nado menam step, hadu anak janmet mumta, mila penyo say sinpat kena kalat bangin wan hagayeng jong me ban syakri. Ban pendan buram ban pen krau ya ke kerteng ke jome try si senpat hana por nya nyu try ya ke ba me mela kyrkhu ya ke jong kam jongi ha ki kam ki ti jongi lingba ke jing em ga jongi man la ka sngi ha ke ke por lingba ke jing kyrkhu jame ya ba mela kyrkhu ha ki kam ki ti jongi kandiat ab lai wan ra ha khmat jome na bata ki ni jing kyrkhu jome na bata ka kam ka jome ban pen yar ban trei na bata ka kam ka jome hapo la ka jong balang dari matawan berbukti ban IT khmat jame utrai shwa ba kabalang pekan pendan kam hang no utrai tu senemen pen khoi pen ketang kyrkhui ki haba kabalang kan pendan kam kan long babet ban pen krau ya ke kerteng jome ha ka jing em ke jongi kum ke bangeit trai tu senemen ang kyrkhu ingi ha ka jing em jongi man la ka sngi bani la ban ai ki ke donu ki men sim ke jongi ha me kaptang shame hi utrai tu senai manang ya kyrkhu na longkat pada ke jing syakri jongi nado basdang do bawai no ke baro ke ba ngin yo ane ke por kan long da ka jing alam ka jongme kerpan wan syakri jongme udan ke benta pa krau ya ka ban sam ya khobor ketien ke jongme si sin pat ngi wan ban IT ban bu tia khmat jongme tu senai utrai man pen kop me pen slek me man sim ba kho jongme ba ka ke ba syakri jongme un keren ha kan ke jan miet hap pedeng jongi upai lang jongme kan long utrai da ka bor ka jome ngi ke bas ngap ba skor ke ka tien jome kan long ka jing ba man sem ka jing jungi ha ka jing em ka jongi ka ba man lak sngi ngin panan kam hok ki bisnem long kat bat ngi lamba ka jan mit ka ba mata lingba ka jing syakri ka jongi bat kum juru namta ka ngi sngi barang sa ha jing em ka jongi bina banang yai wat ngin ya panan buram ya ka kerteng ka jome pedang ka por op le jing tuai ka jongi map ki pop ka ka babon ka ba syam ha ka jing jongi makini barok ngingu idam gipan ngi kerpat ha kertang trai dan botam dan penim jungi juk seres mentah la kataru amen. Mentangin poi sekawai ke benta kita kelong ke bangin syak skor ke kecin berkut U Blei. Hasuai ke bangin poi sini ke benta tengin ya ruai lang ke nomor ruai ke saus pat riu pat lai spak kendai puai. Saus pat riu lai spak kendai puai. Jingai ai ke dap biang yang ah. Jingai ai ke dap biang yang ah haba jing ting kiban. Syajan jong u ngawan. Nakapop upelaj dok nuot jonga usaj jing ai kadap biang yanga kum to terter bro saut lagi khot berkoros saus pa nriu lai spa kendai puai
Jing ai katap yang yanga haba jing ting kiban sajan jong ungawan nakapom upelai donu chong nga usai jing ai katam yang yanga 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 jing ai Chris katam yang yanga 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 jing ai katam yang yanga jing ai katam yang yanga haba yong bajul ngas ngo ong long slur na lan par na jing ma ba hi uyada jing ai katam yang yanga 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 jing ai Chris katam yang yanga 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 jing ai katam yang yanga jing ai katam yang yanga ha jing u kersan jing yan ru senran ha potam yang utrai ngan yo shong su klem wai jing ai katam yang yanga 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 jing ai Chris katam yang yanga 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 jing ai katam yang yanga jing ai katam yang yanga onda jing lawai hakariba pernai hang ta jung Nongkren I ngan ya ro ya utrai jing ai katam yang yanga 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 jing ai Chris katam yang yanga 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 jing ai katam yang yanga I pastor jangi balong chairman jang balang kinong sara jang balang kat wiran ne kapor ki de khot committee balang ki long kimi ki long pa ki khon samla dese ki happy birthday la dadon kumjo ru ya ki para bangeit bibaro ki ba don mata syopo lese kumul ong meneh har kumjo repi ki bapet
jingba ke YouTube channel jongka Balang sajisian pat ngai U Blei pi haka kerteng ba imdon bor ba bakrau tam jong trai jong Yesus Kristus nga ai ngu U Blei baula yalam nga baula pela nga ban yeng haka ni jaka bakentang haka bakum kan ni sngi toy haka jing sisa ka program jonga lene kebalang kalabu yang ban keren kadai haka arf sautrek jong Oktober Henry namar ba i khot komiti balang jongi ba WD sangkali namar ka jing bom light jongi haka ni sngi ban don haka jing yeseng haka balang kumta ilaong yang bangin ya kelyang no kumtaro nga pediang ka bakloi kini bat nga pediang ba ngei ro bakalong ka program ba ka jing penbaik ka jong Blei let's say banga yo ai ka ban pen kre khambha ani ban puson khambha ya ka banta jong jing slok janga habukum kani kapor ngai U Blei ru ya ka program committee kabala bo biang yang usakri baret batlot ban Yasam ya kubo jinjang Blei habukum kani sngi ngai U Blei ru ya astan sekri mem sanjongi ibala ai ya kitu kentien kyrkhu gerdo bat kijing ai mensim jong pianga ngin ya pai shika kentien jong Blei kibenta kiba ngan sim kum kajing slok apa yang jungin kapor kalong na ketu benta ka bangala pulih ka sedang bat ngan sim tang ka khot ka bakhandai sam chis pa so pulai ka khot ka ba khandai tu ngin cha skor sa sien ketien jong Blei to pelai yang aturai na kinong sun jonga ngapet ri syame U Blei un kyrkhu jing pulih bat ka bangi chak skor ka ketien bakho jung o tengin pendem ha jing duai atrai Blei bok pa jing ba peneng sajisen pat ngi wan bandem haslajat ki bakho bekentang jomeh ha bum ngani kapor ko trai ha ka bangi don ni ka ban chak skor ayu bemedon ban keren hangi nang ba ka ketien jomeh lung ba syukri barit batlot ko jomeh Blei to pengkentang ngi iwei pengkentang ya lu jung syakri jameh kersan bor yo kandat apa dengan jinglot babun ko trai ula ban pendep ek banta dak jing lam jaman sim khot jameh keren atrai ngi syak skor namba melong U Blei hi ya lam ngi kandat kapor ke basak ko trai namun sim khot jameh hi pediang jing duai ma pikipop hagateng Jisu ngadwang ka pani kini amen kanika sam kebasis pak sepulai laong bakadika sam jong David kadika sam jong jing duai bag jing gerpat ka jing rap ni ka jing pelaj ni ka jing suma sukher do U Blei habala ke tawyar yu de kinong shun baro saudong upai berkarpat ya ka jing rap bag jing pelaj jong U Blei wat lau song thu ba ulong ba pop hakmat jong U Blei Henry uat bat upai syaka jing rap jong U Blei ngini pe khandiat chapang David ulong sim Israel bakrau balak ban pelong kiwei ni kejat ben rieh Israel balak pelong kiwei ya kejat ben rieh Israel ulong uwei ni kibreu bapau nam tam om tang hak Bible Henry hak perthai barok kiwei la nyo yu kum department u Jisu kum usim ki jiu
udai ubreu batlat hak babun kiliang henrai udai ubreu bo blai u na bau kuloi ban pediang ya kijing bakala bat kuloi ban kala ka bamon ulah thau bun kijing ruai sam nang na ki bangila ban puli chapang kijing im ba kijing long mensim jong u kijing im jong u kalong kabadap de kijing yakle jong kijing baha ba kijing sneu hapdeng kijing long bakum kata Samuel unyau yu bo long breu bakat kum kadonot U Blei udan sibun kijing duna hakalong breu man breu henrai jumane Blei thau pat usania ha U Blei Balang Trai kun rat jong u kapor kabadum bat ka ek jing im jong o kalong ka jing be thong jong sim sol ban penyap yu ka jing yada jong o Jonathan ba ka lok jong o ka Mikhal ka balong ka khun jong sim sol ka palai yu im yu ka por ba ula dei ban yap kum ubriu ulong batlat ha ka jing long do ula klim ya ka bet sheba ba utra jongka uria udan ha ka thma ha ka testament mathmai la khot yu ukpa u Jisu ngin syami kata na Matius nong ba nengkong khot ba nengkong kumjur ka nong arpu ar khot ba sau huai hado sapusan ngin phai menta chaka khubor kapang ka ba labu kum ka nongrim bangin ya puson bani perkhat kalong ka jingphet rieh sha U Blei ka jingphet rieh sha U Blei kan pihak hakisau teligi benta kum ka jingi puson hapdeng jingi hakani kapor ka bentak banengkong dei ban song thu don jingma u debet u song thu bat utip ba jing im jong o ulah syak ke tawyar de kinong sun bat ki ba bet thong ban penyap yu ki breu barok ki jat bun sien amar ba kim song thu ba don jingma ki ba ap sau dong ya ka jong ka jing im ki breu kum ki breu nyele kai la ka jong jing im klem da sim khia klem salia ai kuma kadi kabam kale so baha perthei thala auria ya hala ka jong ka mon bat ya bat ka perthei ka benta ka baar ngidon ka jingma namar ki bor ka pop utra Jisu ngitep nadu ka jingwan ng breu sak perthei usha be thong hakinang shun ki bathun penyap yu ha ka jinglong somla bat ha ka jinglap yu ka gospel ban pendem mission bo boleh lapai bat kat hadu la de ban sya yap halon jo ding phnakal bari kan otam mangama phi paramai bi lada ngem yale persya ki bo jong jingdom bat kapop ki ker saudong ka jing im jongi lada ngim phai shu blai panwat ya ka jing rap jo bat ka bangin ya sakri bat le ka mon ka jo ka bentak balai don ki jingma ki bangim song thu namar ki trai suki bat ki long ki babang bat bathiang ha jing imbri berbor ngi syak pentame bat syak tap matla ha ki jing sneu bat ki jing pensoi ki baker saudong ka jing im ka jonge ha ka basdang ngi sngo ba ki babit ki long ki babit babiang baha kadai ke bok kana sip jongi ne kaya rapat ai bor yangi kam lei mat khindiat la ne le teng teng iktien jong blai ka ong don kalenti kap imat bai yo breu hendai ka bakut jong ka long kalenti ka jingyap proverb khan reu arpu ar ubri udai ban song thu ru yala ka jing tlot bor amdon ba phet la dau song thu ba ula ban job hi ka jing ni tip kita jing sisha haba la don kano ka jing phet
ni song thu ba ka don ka jing ma ka jing im kum ta man ba don ka jing phet ni de ba song thu ba ka jing ma ka jing seir ka ap ya uta le ni ka ta ka ba phet u Petrus habau lui I ya kata kala ka ba jur haduriau kalau kepala bek kertep yo las ngau chep ting bat habau las sedang ban ngam la perta go try to eat ne yanga in pule kata na Matius long khat sau to khat lai pho usong thu da ka bor ju o onom la ban le persya ya kata ka eryong ba bek kertep yo o bat usong thu bon sang ngam jelob bat de hab ta kapor ula perta ya ka jing rap jong Jisu bat ula phet chau kitu ki perkhat bagi don ka bor ba biang ki dei ki batlot tam ni pule ya ka history jong Goliath ka jing le David rat ba bukrau ujayan kumbaki kena red ki ong ubasanya halaka jong jing khlan ba ka bor jo ubam don kata ka jing sania ka bor jong blai bat ubam song thu ya ka jing tlot ba ka jing don kam ya ka jing arab Henry ke ke belajia ula kelon kumurat ba tang ha imau syat jong David ka ketien jong blai ka ong nabagum ta uta ba mut ba uyeng to sumar yo ba un kelon iwei koren chipo khat ar in pule kata ka jing sa job jong I ha ki por bladep ka a jing kai ngi bangim dei ban kain sting u Samson ha baula sha chet ha ka delila Henry ule kai bat kain koridor ka bor ba pla bo blei lai hu upendon kam bakala ya ta ka bor ka bamayan ka bor ka kerpang ka bo blei lai hu Henry ka ai ka ba jia ha ka bakut ukolon baru sak job no bon sin uplay usneng sempat ngi Hebreu haba ngi or ngi kelon Henry anda haba ngi khi nang ta ngi phai biang chaka jing im ke balek no chaki kam balek no haga bakut ngimla ki khli shu dei haba ngi song thu bangi tlot hang ta bangin yo bor nama kumta ngasngewbha hak jing tlot hak jing lek ben hak jing kerdu hak jing bek ben hak jing sipa nak mentau kres nambar haba ngasong tlot hang ta ngalong ubak khlan ngin pule kata ar koren khat ar chipo kajing I jingai kepada pikir bha David uong ngan pet ri syame ula pet ri lepa ap hadu baka pop kan le dor bor yo haswa ba kapop lani haswa bagi tikinong sun jo haswa bagi bor jeng jingdum kan wan lap yo kumta ula petri lepa ula phai lepa sa U Blei ban pan bat ban wat ka jing rap jong U Blei ka jing kendit ben rew dir por ke alam sa ka jing bom la khi khli shu dei tat haba ka jing pang ha ka met la trai teng e ne trai don bor ni sawat lat jing sumar ne jing ada dei tat haba ka met la tron bat ngat ha ka jing sitom jing e babun ngisa kendit ben rew ban phai sho blei ban kelak ba mot bon sin
kelalong dir than bat la ki khle shu ka jingphet namar bachep ting kalong badon kam unawa la thau ken ling ying ka ying ling namala pen khi u da jing ting bar U Blei habo Blei ula keren unoma ulah maham unowa pon spenslei yak perthei kumta kum ubreu boko bat bachep ting ya U Blei ula pendep yak ka bo Blei ula pha yo ula thau yak ying ling ngim dei ban bu teng ngi dei ban phet ri kloi kat bala unong rwai u ong ka jing bu teng wat ai kan chukor yi phi pa phi phin sangai anda dei hi kapor ubri dei umrat ubi i tang ya kamadan bamplang klem da khmi ne pet yo don ki suri ne sing ki khlai bathap ban penyap ban bam yo proverb arfu ala nong khot balai ka ong ubreu basian u yo i ka basniu bat uburi eladi henry u bomsian u sunang ya bat usha shitom namar kata kabanta basau bat bakhat du kajing sania bas khem U Blei ulong kachakari bas khem jongi proverb khat phalanong khot bachi phau kakarteng utrai kalong kakut bas khem bohok phet saka bat us khem ngasot nat ru ban ngap ya ka jingruai jong ki warba sistar kumba i ba w de sangkali la oi kata ngaru long wei u basut nat tam ban ngap ina ki jingruai ngam nya ban ngap ina ki jingruai jong ki warba sistar ke ba ai man sim sibun habangi pelet jemut ke jingruai ke jong ki bagi ai kerteng jome longkut bas khem nong shun baker saudong hakajing ki thap ya met bat man sim ngakaang ngaperta jam banyarap ban light na jing ting jing yap ame nong yada nong pen jonga kerteng jome longkut bas khem ai ngan ri kotrai babha dai ban phet no man tahi shwa bakapor kan dir bat shwa bakapop kan lap yangi kum bang laong kum bau debit ulale shwa bakapor kan dir shwa ka bakita nong shun kin shop no io kin pen sniu no kijing imju wat adu kijing yap habakum katakapor ukuloi ban phet sa U Blei ban wat ni ka jingada ban wat ni ka jingrap ujong U Blei kum ta ka khot ro ingi kum ki bangeit bangim dei ban ap hadu bakapor kan dir bakapop kan lap yangi dai banyai phet man kapor badon kam kum ki bangei kai ki badon kam yangi kalong bangin ai phai so U Blei ngin wat di ka jingrap ngin wat di ka jingda jong o ha ka jing jongi malakas ngi dai tang ka bor ki jong U Blei kabala ban pelat ingi dei tang nak mangi phai so U Blei balak ban ai ni kecing job balak ban ai ni kecing ada ni ki bor jeng dum ki bor jeng kapop ngasung i sibun ha kecing ye kenduk jenga ye wei long keme ibakrau jinget haduk kata-kata ha kecing ya kendu kijing haying hasem ini long kemi ilong desya
berkrau ke jingat. Man la kapor, ipai syo Blei, ikerpat ke Jingiseng Sngi U Blei jarap U Blei. Ngasung ban yo sngo ke bai ong ka long ba. Habala len shop habla wan ki jemut perkhat lawan ki jing khuslai nama ki jing ahye ngasem. Ngapai syo Trai ngalek sekaying jong Trai. Lek sekami balang, lek sekami sajan. Banyo Kijing tengen, banyo ban duai kemat U Blei. Banyo kijing rap ke U Blei. Ni isya ta kijing krau, kijing ngai. Ini long kami. Iba ha kijing ha kijing isyam ni kendu. Imsyam nok mensim. Imsyam kuslai. Henry pai U Blei. Imsya bagi kijing ke bagi imat isyam ni kendu. Kin long kadau jong kijing khala di. Kalau kadau jong kijing keta. Ya kijimut berkat jong Henry pai U Blei. Ile ada ki kam bon jaj bon rukom. Ban pen kelet ya kita kijing isyam jing kendu. Bat kongsan kalong bagi pai U Blei. Ban wat kijing rap jong U Blei. EIT hakamon kijing pelai kijing U Blei. Kadon ke jing ong. Hagapor bangi syam janjar ngile nang sngo kumbangi klem la ban le ban pelai na kita ke jing Ngi khmi lenti baik bau Blei un le ke baro. Henry don kindiat. Kabangila bat ngidai ban le bat kata kalong ban le ka mon jong Blei haka jing baman la kesngi. In time of trouble, we often act as if there was nothing we could do. We expect God to do everything, but there is something we can and must do, and that is to do God's will day by day. Ka khot yang ngai phi kum ki bangeit. Ba ke jing ke bangi syam mi kendo. Ni sngo. Kalau long ka kutlat ingi. Ni sngo kalong bangim don lat syu. Henry ka ka bangim don ban le kalong. Pengin pai syu U Blei. Bat ban le ka mon chu ha ka jing ba ban la ka sngi. Ngi ha ki sngi ba shi tom. Le si kan dei ka sin ka banang kong ka bangin yo ni yo sngo. Ha ki por. Ba ka jingpang. Kadang jingphet. Habaki beriu ki basitom ki lewat admission haki hospital baki bor penyat jung hospital kin ajubab dak baong ban yo admission hap up anda don ki balaklat ni yap long syaki singi ba basitom handuk kota ki singi ki ba penduk jeng kerman baki ta ki bor hospital kin ai dak jubab kum kata ban yo jakathia ban yo jing sumar ban yo admission hap up andala don baklat ni bayap kemut ba lakmi lenti baik baki bre kun chuyap baik kenang baki wei kin yo ban rong pat hakata ke hospital hakajaka bagian ong lat talak don ki bakoi ne talak discharge ki bayok khia pin sayo ban rong ani ban pin sayo admission yopun ki bre ki mare ya pet charum cheneng na wei shwei ban yo jingrap ni jing sumar nrai don jaka ki babun ru ki bre ki haban kiar ban nek hospital dak jing septing yo yap ni klat no ni yo syak pengat haki kendon ba omlong syuk ban jan ni khle bat ki wei ni haki sngi ki ba pen syayong bat sa ka lengo ki sngi ki batang dak jing atatin sudah para bangai bi bat ki lok ki jor baro kum ki bangeit ni dai ban yai pet ni ban yai pai ban yai pet biang baik tang so Trai U Blei man lagi por jong jing ke jong ki kon Israel ha ka jing ya lenti na Egypt sekri kanan bon jing tenjuk kilamat la dai ban syania bat ban ko ngo baik U Blei la ni ban su sakri baik U Blei Henry ki klet nok ban U Blei dak ba ki thala bat mani Blei thau ki brio ka por bo Blei ula maham lepa unowa ha ka por nowa bo uns penslei perthei
Henry kalai keren bat khibeng penban. Ya kajing keren la kajing alap jong Noah, kajing pensngau jong Noah ya kajing temu jong Blei. Ki ong ka iu kata ka ban penslei ke perthei. Ngin kiu skilum, ngin kiu sa tanum yeng nani saloding. Ka kan nom la ban kot. Henry jia ayu. Niki baro ki langam jelap lun. Ndah bau Blei ula penslei yak perthei. Kumba pharo bagi sipai jong ki bet thong yiki kon Israel David hakajing im jong u sya bet thong haki nong shun man kapor. Kum tarok kajing im jong ki briu ngi long ki ba sya bet thong habarok ki liang kajing jing ma jing ser kajing sneu jing thala sudah. Pai kajing im simet jing pang ji stom ki bet thong ki got ki khia jong ni. Teng teng bagi briu kadang syat dang thlan. Ibri ki bomdan jingpang ji stom henry kindit kansan. Wan ke jingpang ji stom. Wan ki poi sidok ke jingyap ro. Hakin ki sngi ki ba ngimat ngi syam kan do menta kum ki breu. Ke jing pensoi ba ke jing tanju babunjat ki juan ban yale. Ya ke jing im jongi simet simet. Ki long ying lo sem jingpat ya pra jingphet jemut kimi ki pa bat ki khun ka jing bom stu jemut ka le ran ka jak borom ka bet thong ya ka jing sup bat ka borom barabor ki long ying long sem ku jongi kum ki kimi ki pa la ne kum ka long ying long sem ka ka jing thmu la ne ka jing angnot ka jing kwa jongi ka long bangin yo long ying long sem bedap dak jing sup jing kimen long yeng long sem ka ban lai ni ki jing iu perthei Henry ka ba imat me shem kan do kita ki bor jang jing dum ki bor jang pop ki bet thong ban penduk no kata ka jing song sup song san yeng ka sem pan penduk no ke boromnya ke yeng kesem habang ap penkre ya kena ke benta ngakan mau ya kelong yeng long sem jong tu pa dan arut ki khun kat kum nak tin jong Blei hakaba u wei no khun berit jong u belapan belau dawal jong ka bhak benta bun mi nak kejing jong kejing ban lek sngewbha pan lagi perlok jong syak perthei ngamut dor ba isi kelong yeng long sem ke badap babiang long yeng long sem ke bomdan jing duna ke spa ke phau ke jing don jing em ani ngila ban ong ke jing suk jing san rei ke bajia ke ba mi long ba ke jing mi no jong tu khun ba jong jong ka yeng ban lek ke perthei ke borom jong ka yeng ka sem ke borom jong pa kala du no umta kala long di sisa ke jing lek ran ke jing jak borom ke yeng ka sem pai sik im lang sak lang ke jing sneu ke bet thong ke jing bha jing baharukom ki mi banduk no ya ka song sup song san bat ke jing bet ya biang lang ha ka im lang ka sak lang kat badang thau ki lat ban pen bha ke jing sneu ka bet thong kat badang pen khut ke jing lek persyak ban pen jaklia ke bet thong nadin kai ka bangi syam ka bagi mat ha ka im lang sak lang kalong kumta kelong ke Cibun bangin job ni kini ke jing yale kini ke jing bet thong ha ka jing im jongi kum ki breu para bangit bi baro totip ke spa ke phau ke kerdan ke purom ke jing khlan ke bor ke jing nang jistat
kinamlong kejakari ban pelaj yangi datang dak bangi phet sa utrai balak penyerap bat ban pelaj yangi la ka jim simat la ki longi long sem la ki imlang kesalang dalak jong kabor kinamla day dang bangi phet sa utrai day dang bangi wat ke jingrap jong utrai day dang bangi IT how try wan nyerap yangi wan ai bor yangi bat mempelaj yangi sam ke ban ripuai khot ke balai ke ong nabai melong ke cakari yanga ke kut bas kem no nongshun ripuar iwei kamen sim jonga ka upgramen tahu blei na u kawan ke jingpen im jonga tang ma u bolong mau siang jonga bat ke jingpen im jonga ulong ke kut bajrong jonga un om ban ki yanga juru sam kemen ripuar kut basan ke ong ko men sim jonga to upgramen tahu blei na ba ka jing khimilin ti jonga ka long no trai tang ma u bolong mau siang jonga bat ke jingpen im jonga ulong ke kut bajrong jonga on om ban ki yanga bat u blei ulong ke jingpen im jonga bat ke burom jonga umau siang ke bor jonga bat ke cakari jonga kilong hau blei to chania hau ki por barok phi ki pai ba to the no ke do nut khmat jong u blei ulong ke cakari yangi kani ke khobor ka khot yanga ningkong ka khot yangi iwei pe iwei kom ki bangeit bangin phet ri chau blei omdon kiwei pat gilat ka bangila ban lan omdon kiwei pat gibor kibala ban rap ani kibala ban pelat yangi datang tangi phet chau blei ni wat ya ka jingrap jong kumbau debet phet re chau blei wat ka jingrap jong blei wat ka jingrap jong blei ka khot ro yang ngai ngi kum ki bangai min phai chau blei in wat ya ka jingrap ka jingrap da jong u blei un kyrkhu ya ka jing sakri jongi un kyrkhu kham tam khu bor balapan sngoh padang ka jing tlot u blei nam tang borom jong amen. To nginget siam blei un kyrkhu ya ka jing sakri jongi bat kham tam khu bor ke barit batlot ke balapan sngoh padang jongi ngin mi na ka jing jong blei rengkat ba ka jing kyrkhu ba kan sai ka jong ngin ya poino sim tampan penwai ka jing sakri jongi blei ngin yarwai na ba jarwai ke ba saus pa arpuar ba saus pa sipo hadin jong kan ka jing yarwai ngan sumbah kerpat I pastor jongi in sumbah ke ban duai lengkot ban pelai dengan jingkhu penwai saus pa arpuar saus pa sipo under your light niki eryong bat ki jingat plung ba ngalamut ngalalai siliang barok ki jing sitoma ako pa ong men sim jonga syadem jong me syak ngan syam yagi pop ngan inok barok bat jing sitom barok lem kum to barok sandli gedekot saus pa arpuar saus pa sipo Andayong lanaki eryong ban kijing at pelumba ngalamun ngalalan siliang baroki jing sitama aku pa ong men sim jong na
sa đem trong mi sang an sớm ya kipo ngan ino baro ban jing si tom baro le aku kong tung kinjai tu tips kem bangalom blei hakamon jonga tu shanya ruwanti ka baslei lakile ya miki nong sun ngakabor jong mingan long la mitlon men yeng men jom ru ngan ya ram ya laki jong nga sngewbha la kumnu tang ba men long blei nga mila ai yu kun ban pen da jing yam mo u la sha ngan song ne ha sngeu jong u sngeu ku na kun u blei tang ha mi nga shem jing kermen birthday sngi ka le no nga yai ko mi len ti shi sha qua her bakan sa shai ya kapo ban ino baro nang bandu ki jeng kuslai haba mi hadol ka jong mi kuman jong mi ru yo i klem wa shi sha mi ngan ya ro mi basan li par yang haba man ka jing so u blei do nu jo nga kam na shu nga je lom da jing su pla dang su pe sha mi ku pa aban yo kamen kaburom ya kaburom play basha me ro to nom klem to the artaba au blei buk pau jingibha beneng ngiai ngu eme bengila ban yo ekini ke jing shakri yame hakani kano phai sngi ban ngiai ngu mar ke jing dor kat ke jame bat ngi hakani ke jing seng ke bengi ai kum ke jing ngu bat ke jing ro eme bat ke bengi pediang ru kum ke jing kyrkhu na me bari ko khubor bengi le sngo ba melong ke jakari ke jangi belong mau siang waskem pada peding ke jing e ke bengi kendo bengi num do ke jing kermen tu kyrkhu ko trai lo jong shakri bal ai ni ko khubor badi ngilang barok ki bala pediang ke ni ko khubor bat ka balang ru banginang la ban yo bor na me hapadeng gini ki sngi banang ya shaprang ngi aingo ba mi asung gi jing duai gi jangi mari kini barok ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ge jong utrai ba unong penem jangi u Jesus Christ batoda airu ba ka jingai e ge jong Jesus Christ bo utrai ka jingi ba ka jong blei bo pa lem ba ka jingi slok ba thiang men se ma khoj kin long rekat lem ba ngi rengkat ba ki ru ngai ru akaleng satlak ka perthai menta bat shudu ki arta bom ju kodro amen